ngapan pau ka jing sngongu ka ba kraw yo blay ha kanika step session pat baula penkendu yang ngabat yang ilang kumne ya ka bangin shashkor ya kaktin ga jong blay ban ngai ka blay ya piru ki perlok ki ba smart ban shashkor ya kanika program ha kanika step kalong ga jing kerku ka ba kraw ya ka jing im ka jongi bat ya pilang baro haba pisngap ya kaktin jong blay ka don ya la ka jong ka jing mentoy kata kalong bangi yo ya ka jing bam ka ba kenjam mensiam nya pet na kaktin ka jong blay ha ka step na gospel jong Matius kal nong ka ba saw ka dikot ka ba khat pra bat kaktin jong try ka angkum ni aba u Jisu uya harur ka duryau Galilea ulayo i arngot si para u Simon ya u bakhot u Petrus bat u Andrew u para jong u bakidang bread ya kajar hagadaga duryau na baki julong kinong tong dokha unong tho ya kanika benta open kan mau hangni kalong ba shwa ba u Jisu uns dang ya ka ministry ka jong u haba u ya hagadaga duryau Galilea u yang hang ta harut sipang bat upet ya kini nong tong do kha daga jing in bat las lembha utrai udang pet ya ki bat uyo i ya ka jing tresitom ke jongki utrai uyo i ya ki bakidang penbet ya daga jar bakidang penbyang ban bread ya daga jar ban tong do kha uyo i ya kini ka jinglong jo kini ki brew bakilong ki ba tresitom bakilong ki brew ki bam juyo atya yo dam ban pendap ya ka ying kesem daga baki im daga jing im ka batong do kha bat abau Jisu ula lek banya keren bat kini ki breu ke balong ki nong tong do kha kila kemen hadu kata habau try ula lek ya ki kampela bat ula khot ya ki hagadaga por ban pelong ki nong tong breu omshu ki nong tong do kha bat dei nagadaga daw ka bala pelong bau Jisu ulas dang ya ka ministry ga baningkong ba ringkat ba kini ki nong tong do kha ban sedang ya ka ni ka ministry ga jong try ya ka ban sedang ya ka hima ya ka ban pentelun bat ban ya lap ya ki hima ka jong try baru Jisu hang ni yo i ukuren ya ki kat tu kat ni ki bentang ki ba kraw tungin ya pet hang ni ka jingmut ayu kata ka duryau kani ka duryau ka don ya kata ka ka bangingim la bandi kaba ubreu lani ka breu unom la bandi ya kata ka ka badan hakada ka duryau bat kata ka ka badan hakada ka duryau kala ban kta ya ubreu lada ubreu udi ula ban yap lani ula ban yo ya ka jingpang hakata ka ya kata ka lada udi ginya pet kamut ayu kani ka duryau kamut kata ka perthei ka bangingi im kani ka perthei ka bangingi im kala jersey tang daki pop sudah bani kani ka perthei ka bangingi im ya kani ka perthei la control da usoitan bat ulalong ulale trikli ya kani ka perthei bat ka ktien ka jong ublay ka ong ba kan poi ka por ba ublay un penjat no yu soitan bat un penjat ru ya kata ka duryau ka badon hangta kani ka perthei ka bangi im kani ka perthei ka balong kum ka duryau ki don bon ba kile ki ba wan na syakadyang ba na syakamon ki ba be ya ka jing im jongi ka bangi bon sien kum ki brew ngimla ban le dalai ka jong ka bor namar ngi im ba ka perthei ka bala rol da soitan ba da ka jing jusi jong ka pop balong bhaga ka perthei haga ka duryau ki don ki dokha ki ba he ki baret ki dokha ki penret yala de ki red mensim ki ele kat bala ya ka ban pet ban ri na ka ban ta ban yo ka jakari ban light na kita ki dokha ki ba he bayo ki bam teli bad uta ulong usoitan uba don haga ka perthei ubayale kat bala ban bam teli ban ngui teli ya ki khun ki be ki jong blai Henry ka don ka jakari pat ka bakham kraw kalong lada pi pai bat pi wan show Jisu ka don ka jakari ka bau soitan umla bale ruem namar ka ktien jo blai ka ladap kren bashisin kasngi utrai unsa bishar bad unsa penjot ru ya usoitan ha ka pong ka ding ka babom jikot nginya pet nagagitab jong Isaya kalnong ka arpunyo ka dikot ka baningkong baha kata kasngi utrai un pensitam ya ulebet yan usen her wat ya ulebet tan usen bakdor dala ka white lam bae bakraw bat bakodor un penyap ru yaw ajakor ubaha kata ka duryau kabamhot ba ublay un penyap sisin kasngi un penjat ya ka perthei bari usoitan bari kita babut ya bat lada kino ki babut yu trai ki bias ngau ha ka step bagi kala ka bamut kalong ka jingker ku ya pi ba pinyo lat im ringkat bat utrai bat ka baar nginya pet kinong tong do kha
fisherman. Nginya pent naga gospel jong Matius kal nong gaba sao kat kendai ua uang. Kaong kum ni. Ula ong te haki to ale na din jonga tengan pelong ya pi kin nong tong breu. Habau Jisu u kot ya kini kin nong tong do ka ban pelong kin nong tong breu. Hang ni ngiyo i ba u Jisu u kot ru ya ki senran ki ya ki ta ki nong tong do ka ban pelong kita ki disciple ki jong try. But u kot ru hakis ngi ki ba mentai ya ki senran ki ba bon ki ban long faithfully ban trei ban yalap ya gospel jong try. Daka bakin bu no ya ki ke jing mentoy jong ki shadien. Uyo i ya ka jing long jong kita ki nong tong do ka ba ki long ki ba trei shitom ki ba dem ban trei shitom ban pen im ban besar hayeng daka jing im ka ba ki im ban tong do ka nang ta. Namar ba uyo i ya ka jing long faithful jong ki uyo i ka jing trei shitom jong ki u kot ya ki bakin long kita ki disciple ki jong try. Ba ki sngi ki ba menta ki don bon ba ki shakri jong try ki ba trei shitom ki bele kat bala ban yalap ya ka ktien ki jong try. Na ka ban besar jing bam ya ki khon ki jong blay ki ba or bat ki ba hap ha ka perthei. Nginya pet ka balai ka balong ka jar ka ba thau ya ka hima ka jong blay ka ba thau ru ya ka ktien ka jong try. Naka gospel ka jong Matius ngin pet ka lanong ka ba khatlai ka dekhot ka ba sau punyo bat ka ktien ka jong utrai ka ongkum ne. Ka hima ki beneng ka longkum ka jar ya ka bala bread ha ka duryaw bat ka ba ya lum na ki jait baro. Kata kajar ka kedau ya ka hima ka jong ublay. Namarkan poi ka bakut bat ublay unsa rong no unsa wan shao no yala ki jong. Bat ublay ula ongru ba kandon ka jing bishar. Ha kada ka bakut. Bat haba bread ye ka jar ka bamut ba kido ka kingat ha kada ka jar. Kidon ki babha bat kidon ki basniu. Bat ikita ki babha on bu ha kaplyang. Bat ikita ki basniu on bread on gaktien jong blay. Ladangi puli na ka gospel jong Matius katlay ka dukot ba sau punyo kum tu ter nginyo i ba ublay un penpya yaki babha bat yaki basniu. Ublay un sa lumlang hada ka sngi ka ba kaddu yangi hagada ka jar ka jong utray. Bat un sa bishar yangi. Kinu ki ba don ya kata ka kerteng ka jong utray kinyo like im. Bat kinu ki bam don ya ka kerteng jong utray. On syakan tait bod on bread yaki syakata kapung ka ding ka babam chikot. Ginya pet ya ka benta ka balay ki dok ka. Habakut kal nong ka baningkong ka dekot ka bakat sao ka ong. Ba me penlong ya ki breu ki dok ka duryaw. Kum ki kenjaba par ki bam don nong sensyar halo jong ki. Ngilong ki dok ka ba im haga ka duryaw. Ka ba don nong sensyar haga jing im jong i. Udan pat uwe unong sensyar uba ulong u Jesus Christ uban wan ban sensyar ya ka jing im jong i. Uba wan ban ai ka jing im ka ba tamay ya ka jing im jong i. Uba wan ban ai ya ka jing im ka ba bom jikot ukwa ban sensyar ya ka jing im jong i. Ukwa ban sensyar ya ka perthei ka ba lai nginya pet o ka ba san nginya pet ka ling. Gidon shibon kiling ha ka perthei. Gidon shibon kiling ha ka perthei. Henry tang kaway galing katakalong galing ka jong Jesus Christ. Kidon shibon kijing shakri bat kijing mani hakani ka perthei. Henry tang kaway galing katakalong galing ka jong Jesus Christ. Bat hakani ka step ka banga kwa ban kaliya pigalong. Hakabakum kanu galing pidon. Bayole si yung ilong kum hakisngi bat kipor ki jong Noah kumalapan kan mau na kaktin jong ublay kad Matius kal nong kaba arpu saw laipu pra arpu laipu kendai kabong nabakumta kalalong hakadaga sngi kiba mensyua kata ka jingshlay bakiya bam yadi bakiya shongkurim kiya penshongkurim tat unda kata ka sngi ba Noah ulalait hapo ka yingling. Kabalay po kunay kong kim siyam la sutnyaw tat onda kalawan kata ka jingshlay bat kala rongno yaki baro kumta kalongru ka jingwan ukon ubreu. Bat kani kaling kabangingi im kalong kaling ka jong Jesus Christ. Bat hagada ka ski ka bakado baki breu kin im bat ka jing sngoba ka jing ya di ka jing ya bam ka jing ya enjoy ka jing ya kmen ka jing ya sngoba ka jing shongkurim ka baki breu kin snap show ya ka jing ya lap ya ka ktien ka jong blay ki breu kin smart show ban kiu shakiying ya ba kentang kin smart show ban kiu shakada ka ling ka jong utray bakan poi ka por ka ba ublay unsa khot no ila
ki jong shagada ka ling ka ba kadong ka ling ka jong Jesus Christ bat mangabat mapi ngindon hagada ka ling ka jong try ladangi kalaga ba mut ngi IT met bat men sia mau try to blain kerkul ma kani ka khubor ha kani ka step ka bamenta nagabda ka burom jong blay amen ngi aingo email blay ko pa jing yu bab ning kumni kan rat ha ka step sa shi sin pat ngi sngo e ka kerteng ba khot ka joma ka ba mala pen sngo yang ngi ka khubor kan rat bangin long kita ki breu ki ba yet ki joma bangin don ha ka ling ka joma kan rat be na mar ki don shibon ki ling ha ka prothei bat ka don tang ka we ka ling ka long ka ling ka joma kan rat ka bangin yo ban rung shaka hima ka ba bom ju khot ka joma kan rat be hoj ablay ya rap ki ba shate ki ba shakom kan rat ya rap ki bam yo sgo bat ki bam la ban sgo ya ka ktien ka joma ay bakin yo snow bakin kala ka babut no try namar ka jiwan ka jome kala hajan kan rat ya kini nga duai nga pana ka teng Jesus Christ amen